To hagani ke por ngan keren penkut ia gani ke banga ai jinghikai fi jepang ke jing Mareh ke berengkat bat ke Jingithuhpaw. Nga sngungu yu play banga nget ba lengba gini ke jinghikai. Kala yarap yu fi bapin Mareh shikmat bapin ya shikmat badu play. Kala yarap ru yu fi nget bapin yo mensim. Bau sai talu num la ban pen ram yu fi bat baki bod jingdom ginum job yu fi. Haba pidang dan haba pidang ke tes. Shwai ke bapin poi shi ke thong ke bo play. Ula bu bat ula pen I lupa haga jing em ke job fi. Te ngala dep keren shibon bahai hagani ke ia kani ke jing keren ke jonga bat mentai ke sngi ngakwa ngan keren ni ke bakham dan kam shu na mangan penkut no mentai ke sngi. But let's see hagani ke Tuesday ngan sesedang da kawai pat ke jing hikai. Kaya ke bangakwa ngan penkut mentai ke sngi hagani ke part 4 ke voice ke besis pasan pusau ke bangakwa ngan keren mentai ke sngi ke day ngan ong e figum ni. Haba ublay haba ke por ke joblay des ngaba namar pipuli na ketuka Bible ngala keren fi na ke jingi day bat ketuka ma ya ketuka kitab Habakuk ketuka lenong ke ba shiti ke kitab Habakuk ke lenong ke ba adu khat benengkong do khat ubalai pikin ma haba keren Jepang ketuka Jingithuhpaw bo blay ong Habakuk ke Jingithuhpaw ke dan ke por ke balabu. But view hang ni abo Joseph upoy haga jaka ba ublay kala jande atat ke por bakan poy shika bakut but ba ublay un pen poy no shika ta ke por ke ba ulabu bakan long kumba ublay ulapen I ngakwa ngan pen I fi ublay un sedang yakini ki jingle but haba ublay un sedang yakini ki jingle ngakwa finio jinghikai fi ndak la de ke por ba ublay un pendan kam yu Joseph nang ni shikmat un sedang ye ke ban kentiu yu ulah kila dep ki por mo ngakwa pin singa pai kata ubleu nom peniai sai fi ga tes ubleu nom peniai sai fi ga jing jar ga jing ba shuai ga ba pin poi shi ga jing kinti ubleu un sedang man ker khui fi da ka ba un le ga kam kata ga dai un sedang man penon kam fi baru play utip bahakum noi ga ban penon kam ga jing em janga ba jang fi un sedang de gelenti jang u om de gelenti jingi fi u play ula ban penon kam ngi nda habo don ha ga ta ga jing khot ga jang u ladani ya thikum bo Joseph ule ngan se pule fi nang ne ga lanang ko south ho jong ga kitab Genesis kum no ba u Joseph nda poy ha jail ula yo itu ga jing shams ngo ba but vi ba nda habala bread yu hapo jail pikin mau nda habala tap yu po jail ka Bible kong u ka jaring khat ba u paru u bitar rabi pulelo nang ko sapo ka khat ga bar kong u paru u bitar e igi nong kam jong u baro arngot yo rang ba ki nong ra khuri ba urang ba ki nong shet kpu ba ula set bendi ki ga ying urang ba ki nong pasi ha ga ta ga ying bendi ha ga bal set sa bendi u Joseph rude fi inda poi yang ne gini arngot unong ra khuri ba unong shet kpu ki poi ha ga jaka ka bo Joseph udan kini ki de ki bahab ga jaka ka bi de ban shapnia baru Joseph rudan hangta hare bi puli na ga Bible masnut na e ni ga khat ka ba sat ngan puli ga ong but kila posneu ya ga jing posneu bar arngot ya la ga jong ga jing posneu ha ga ju ga men uwei ru kat kumba shong ga jing snau tho ya ke jingmot ke jing posni jong ui unong ra khuri ba unong chet kpu jong u usiem ki Egypt ken ya ke ba ke la khum ha ge yeng bandi but u Joseph ula le bisot shekim step ula khmiru iki bara khmi ila snosi bar ula kli ki nong kam jong pharo ki bala don but u ge yeng bandi ya ge yeng kun ra jo u dong balai ba ki khmat jong pi ki imat snosi menta but ke le tho u ni la posne ge jing posne ndrem dan u ban batai ka but u Joseph ula ki ge jing batai kim dai ki jong blame mo te tho anga ya ki menta nga kerpa di bi ngan pen in fi ke point kaba ngakwa ba pinyo jingmut na gani de ka baton ka ba play de start u play kwa ban sedang ban kentiu no yo Joseph shaka jaka ka bo play la po yu ku mangala depo but shuai ka tau play kwa ya ka ban pen em ya ka jing posni yo la ne ka dreams ka jong Joseph u le kum no u penja da ka ne ga rukom ba upen paya po jail ya ki arngot ki brio ki ba makiru ki dai ki ba posneo lesi ka taka de ktien ka ba yar ba ha ka Bible
Kabang ngkwak ngan dapen fi na kani ketien ke jong play. Ke kata ketien ke de ke bedon nong rim. Bau play ban penim ia ke dreams ke jong u Joseph lani ke Jingithuhpaw ke Jingpo sneu ke jong u Joseph no mentau po ya jelesi kala ban do jingerman ke jing im jong u play tip kum no ban pen kem ia ke Jingpo sneu lani ke vision ke bau u Joseph udan ule kum no open wanra da ki brio ki badan ke Jingpo sneu ki badan makiru ki dan ke vision ki dan ke jingyo ki dan ke dreams. Fi kata ka de ketien ka ba nga khwa pin shine nang kren wale ya la na ni ketien la da pi kwa ba pin pai sha ka thong jong ka jing yo I pau ka ba play u dan na jing im ka jopi ya bat ki brio ki ba don ka ju ka jing Jingithuhpaw kata ka de ka ba kwa ya bat ki brio ki ba don lang ka jing Jingithuhpaw kata ka de ka ba kwa no pi wat la ki dan la ka jong ka jing Jingithuhpaw re ki de ki ba don Jingithuhpaw ni brio fi ublay usnot ho igni da kaba ura igni ki arngot ajil but ubu yo Joseph hangne baro laingot ki yadan hangne ublay upni kan do yo Joseph bar kini brio ma uru de bo posneo kini arngot de bo posneo fi kata ka de jing ya lenti what yat but ki brio ki bam don vision ki bam don dreams e jing em ki bisu lap me hangni ki jing em ki bisu let's say la do Joseph shong ne jil tang bo umur we mro bo yo ipau ki bisu ti asni ju ya ju ya kot hang to jil su up tang la nu wan to life si la no ban yap ba si kren stang la no ban yap ban si kren be kum no mo ki tin sneu tin si tin sang to jil na khwangan ong fi ha ne ko por wali klat e ne jing shisha bo blay kwa ban pen ki emru ya ka jing yo ipau ko jong u Joseph u wanra de ki brio ki bedan ka ju ko jing yo ipau kata ka de ki ngas no na e kitab proverb la da pin pule na ka kitab proverb pin lap ha ne ka bible ka kren shai ha ga nan ko ba arbun yo de khat ka ba khat yo ko ong kanar ka shut ya kanar sepuluh kata ketien aga Bible kitab proverb kalau nang kaba arvinyo nga sim tu ilan bana jrong kadakhat bakhat nyo ko ang kanar ka shoot ye ganar kabamot mga ketien English ko ang iron sharpen iron kabamot kanar ka kapenep lani ka shoot ye ganar kabamot kanar ka lada pide ganar pide pinya kendo paranar kenang bakan shoot bapinep bapin pernai kata ka dega badan kam kabamot lada video beriu badan jingat ya bagi beriu badan jingat lada vidan ke jingkhat no blay ya bagi beriu badan jingkhat lada viang lada pikwa bapin paisha ke vision ke bau blay iv shong bagi beriu badan ke vision ka ba ublay ay ke jing em ko jongki bat kata ka dei kanong rim nadu mendag singing kwangan iv what you shong bagi beriu bekren ku slide what you shong bagi beriu be criticize what you shong bagi beriu be bishni what you shong bagi beriu be kadokti ke lorni what you shong bagi beriu be kren ke pas ke jing em joki shong bagi beri gibe makiru gidan ke jing yo ipau but lada pia bagi beri gibe dan jing yo ipau shkhman piru na kwa ngano ngefi pinpoy lang sigat hong jong ke jing ke day na kita daw ngakwa ba finyo I ba ublay ustad kata kata nda haba ulamut ban pinpoy yo Joseph shaga jaka ka ba umut ban bu yo kat kum ke jing Jingithuhpaw ke bula ay na do senang ula penian yo kites en rai mentau blay usngot ho kum no ban penan kam yo un sedang penan kam un penan kam na ka ke bered ya kata ngakwa ba finum klet taru ka ketien ke badan kam ladau blay umut ban pen poi fi shakatai ke vision ke bakrau un sedang na ka tu ke jaka ke bered bat menta usdang ban pen I yo Joseph ia ka ba un batay ya ki jing posneo ki jong kitu ki nong ra khuri bat kitu ki nong shet kpu fi day na kita daw nga kwa nong pin daw la batay ga jatik nrai tu nong shet kpu tu nong ra khuri uklet yo Joseph kan mal shu fin lap da file bahai ki brio kin klet fi ga ta ka de ga bangi chi ya kan ni ga de ga basneo nga kwa fi finum long kum tan rai fin ya kendo ka ta ka tes lo ga jingim ba wat la da fila le baha wat la da fila ya rap iki wat la da fila ai jingmot fila yang bat ki ga jing fila ya bat ki pedang ki problem ara gitu ki brio fin lap kin num kan mal fin da ba kila kentiu kila kiu si jrong kila lain kila suk menta tinam kan mal fi bat ka ta ka de ga beja tamo waju ku slai ka tau Joseph menta ula kerpat utu nong ra khriu ang nda ba bleu pen poy me biang me yo biang ka kam me yo yang khmat jong paro wali klat yang ya keren lang ya sai lam u perchang de kita gelenti win rai filap ba utu nong ra khri
uklet yo Joseph ngas ngot na ai pin klet tang bo play to nom klet kata kadi kitien ke pengekuang anong fi ai ki priu ki pofile bah ki laban klet no fi ken klet na ken is dan fi kin is nan sertai fi wat ku slai kata le bah ko jing em le bah ki priu ke pofila bet yo sambai bo bah ko jing em ki priu fin lap ha ko ke singi u play dan la ga jong ko por ban pin mi yo sambai bo bah ubo pi bet but tong ini po ishe ga ega bang kwa ngan kren man ga singi ga khamdan kam shu ga banin kong u play u penon kam shuwa ya ga jing po sni on do mut ban kan tiu usdang sho ban penon kam na ga jaka ga berit but hang ni wat la la klet nrai play lo sedang ban penon kam but if you pull in ga lanang ko sa po way jong ga kitab Genesis u play u ai sa ga jing po sni how paros ndal ha kli do jong ga Egypt u ai ga jing phot sniu ko bangam dan por ngan da batai fiang ne re u ai ga jing phot sniu ko ba pendu thia yo pharo u ai ga jing phot sniu ko ba pen klumar ko ba pen ling a ko ba pen pisai no pharo baru pharo la khat lut di riu start jong u baro begini wan udah bu bat ke kenja khusnam ke kenja award ban ai la dan bala ban batai namar ula klet ban umnang hiru ban ken mau ban umnang ru ban batai Pengan itu ifi bleu da penjak nang ini hau paro. Bau ai hu gani gajing po sini namar kala dega por. Bau blei un pendan kam un penpoi yo Joseph shega position ka bau bleu la mut ba ulat mulu pana do sedang. But you in da bau paro po sini dan balaban batai u paro la bitar gitu ki moi gitu ki nong batai jong ubaro khat nam dan weiru balaban batai. Haka ba khat do ai ngu u blei. Ba utu nong rak khuri ukun mau snaba ukun mau sisian uang don we umrau Hebrew ubah ke por ba medang pret yang ajil mo ngadan ke jing phosni ngi phosni bat kumbau batai mu ke jathik mentang ayo abyang ni ke kamkat kumbang ayo jing phosni bat batai mu thik kum takalong baruang nga udan hapo jil ngalak klet ula babi bau klet na kwangan itu ifikat bakam pat dega timing gibrugin klet ifi but I ngo you play ba u paru u pakhat klo you u paru u pakhat u pakhat you Joseph but kila pen khre you but nang ta de Joseph wan but ngasukran langkat ang ni da Joseph wan u paru yathu iging pos neo but kulli ta na u batai but I ngo you play ba u Joseph u don gajing pen pau no play u don gajing ai ga ba no try ula ban batai gajing pos neo gijong u paru bar khat ba u do batai to gi nyo snem jong gajing sai so ba de gajing nyo snem jong gi nem sneo ba u pen iru kum no ba un le ba un ai ga idea fi ki dreams barbar ki vision ki de ki balong kum ta ba pide phin la ban batai ki den bru song ni nga pos neo su tham nga kwa ba jung ai ka ta ga jing pos neo ga ba pi wan no play nga kwa ga ni tu fi pide ben sno thu ka mot ayu kum no ban interpret ni ben pen kalai ka ban batai ka ba kan shai ba kan poi ka ba klumar ba hang ni play penan kam yu hak ba ning kong penan kam da galanti ga berit men taw penan kam senan shaw nong sin sha la do jong ga jat ben riu Egypt barak away but nda hadin ba ula dep ye ni ula batai lot baro ai ngu u play ba ha ka khat ka live nyo jong ka khat ka ba lenong ka ba saw huwe ga bible kong bat ka ta ka tien ka ba khmat u pharo ba khmat ki shakri jong u baro te u pharo ula ong la ki shakri ngila ban sham u brio ka ni u ba shong u mensim jong u play ha u Potifar yo I tang ye ga jing don kat jong play unang rajil ru yo I ba u play don kat ba u nrei u pharo u yo I sendan ba u Joseph u shong u mensim jong play ha dan gibu ngadan jing pen slek ngadan bor kat bagi beri kemio I ru em ga ta ga jing em jong ki uju ko pi dan jing pen slek habagi beri ki klam yo in rei ai ki nang mani blai tha u pharo de menang mani blai tha u tip nang no yo men sim jo blai rei hang ni u yo I ba ula ban batai kat ni ba udan gajing start kat ni u kena samla nang ta de ba mau ba mentau la pai shakar ta ga ba la kham he tang ba udang samla u briu bolong tang mrau han rei ula ban snuto do kat ni ba u ngayo I ngayo I ba uang ni uang ni la ban shem yo briu kat uni u besong men sim jong blay yo fi nga kwa nga nong fi ndebu Joseph ulang special em
Day ba udan ba presence ka jong play, udan apo ka, udan baru mensi mo ko jong play, uya apo ka jing ai ka jong try, udan apo ka, ma udan apo ka ta vision ka jong play, nakata ka daw ubat ya gani, nakata ka daw ngakwangan oi what they shifting na via eplang test. What they shifting ka pertega le kom no brio ki on kom no vi, ya pe baru play. Finu inda kala de ko porbo play un kentiu fi mdan balaban penhab fi ke jingan tiu ko wano try on sam ko benyop san wat kan da ka donot ko mengnam ne rendang ko e on play nama ke jingan tiu ko mana mingin un set ngin de ke jingan tiu ko wano play peniari away waru kentiu yo way pa fi yo yang ni play ndo mut pan kentiu yo Joseph mdan bala mdan mano balaban kang ye gani ka vision kadan la ko por kadan la ko por. But minta kala jandai ke por ke ba un poyer tat se ke buram. But piu i yang ne nda ba faru yo i ne u bu sundan ni u ye ne tin wang na ba blay u pen i ha me ne bro mdan shu u ba champang ba start ku ma me hi men long halor ke yeng jonga ba de ke tin jonga an sin shari ke briu da ke tin jonga an sin shari ke briu jonga bro. But ngan long u begrauw lo jome en da kom tau faru long snap ha hendrei tanga ke het iem ngan en long u bekham grauw lo jome en da kom tau faru long au Joseph tu khmi na la bu yome lo kiri Egypt barok away ula lao no ke sati na ke kti ula bu ke kti ke jong Joseph ula pen ko ula ke jan sai rindia bani ula bu ku njri ksiara ke rendang jo pen shong u ke kali ke ba ar ke jong u ula pertano aswad u dem ke khose um tau ula bu ula ke Egypt barok away nga khwangan ang fi ngani ke por u Joseph ni u klalong u ngan bu ni u klalong u kunja prime minister apo ke Egypt barok away. But people in the Bible, na kwangan benefit na bo blay u continue kat kum vision na nito pi Joseph umpat poy perkan ang nendre tip ya gani blang mentang ala sedang yo i gitu ko song ka ba mentang ala sedang yo i gitu ki klor ki sni ki benai ki banga yo i blang mentang ala sedang man penlong mentang kila ya dem shua ningkong kila dem ningkong shua kini ki nong Egypt baro khay kila hab dem nama mentang paruang dem ko sil bro kabut mentang itu ki song ka ba baro khay gitu ki ketu ha Egypt baro khay kila sedang man dem fini ikan demlet habo pi blay gun TV kai bro khay ba yang persai pi kan kala demlet habo blay sedang man penan kap ngi jing im jaw pi but mental people in the Bible nga kwa nga kren shy gani na kwa fin de yo gani snap hand au blay continue Joseph but mental le shonga ga kali ga ba ara ri Egypt ka bo yo no pharo bat ga hong ni ga pan sngat nang ta de kup ga jan kup nang ta de u dan ga sati ga jong pharo nang ta de ula ya but mental baro khat ki priu gi haban dem khmat jo but mental ni de shi umraho mental la de prime minister baru play ula ban continue priu na ka najil shagakat mongan ongum ta na ka bindi shagakat kata kata ke jinglong ke jong blek blek ulaban kentiu na bendi shagakat lada pi bat e ke Jingithuhpaw lada pi Mareh ringkat ke Jingithuhpaw ke jing what you pret e ke bo blek pen paw ke bat hago ke sni pen poi be da pi baklaro yang jot da pi klandro clear lada pi dunaru pen back ila ke jong ke jingem ya be do blek de ke jing snore taba bat e ke to ke bo blek la ai but fi yo yang nen da hadin ba blek ola kentiu yo ngas ngotonat menta Joseph ya ik Egypt barak away la pertahan ki briul pertahan ya nikman nang ta de barak ke Egypt nganut menang ka yo shuti ke ni kesni nang ta de kadan ke jing kemen kadan ke celebration nang ta de Joseph ya ko mu don bor tam hapo ke Egypt but mental ke Egypt barak away ke haban dem mat jo nganut menang kendiat Joseph ulas sedang ban ke mau try gani ko ba mekren kala sedang poi minta kesni ndreken mau ngakwa ngan ai fi ko point ko bangala jukran par gani gadi ko point ko banga shit sngot nat ngan kren kendiat ngan shimpor gani kata gade nak kitab Genesis kala nang ko besaf way nag khat ko besaf un rio ngakwa fin yo ini ktien saba ngan puli Genesis Southway kad khat ko besaf un rio ko jingantio kawan hangni ngap ngan puli but u Joseph ulalai posnem gerta menba ula yang hakmat uparo usiem jongkeri Egypt baru Joseph ula mi no nakmat uparo but ula yat keleng ye keri Egypt barak away ngakwa pinda yo ye gani ko point ngasai tho apa ko Bible jonga daga ktin English
but what is new ngan ong ni ketian kendiat ketian English ngan sabatai daga ketian kesi ngat hokum ni promotion comes with maturity. Kajing kentiu kawan ringkat bat kajing rangba kajing san bat kajing rangba. Ublay usdangi kajing itu pau hagapor bau Joseph udang dan kat nyos nam. Upeniad ye udagi bones nam. Henry ndahaba umut ban kentiu usyakata ka bau blay ulabu yu. Unum kentiu yu kapor budap kat pra arpo san snem arpo nyos nem unum kentiu. Un kentiu yu ndauladap lipo snem kerta. Lesidan giba ong bau Joseph yasriem balu Jisu namariu Jisu umi syakani ka pertain dauladap lipo snem kerta. Takadaw nga kuang anong ifi baro kiba syakri yu try. Ka jingkentiu kamuan klem dadan ke promotion ka jingkentiu kamuan klem dadan ke maturity lani kata ka jingsan ka jingrangba fi ka bang keren ni gani hoit nga keren ru ia gerta ndai nga keren ru ia ka jingsan bakenja mensim fi ublay usngot ho bah ya gani ban kentiu yu Joseph ba un kelalong unong sensyar hakar Egypt barokaway lada umpat dan kejing rangba haka mensim ke jauh lada kerta jong kadang kena ulak ban penan kam baklaya ke ikhtiar ke bau yo ha ijem namar ndah ba kentiu yu priu badang kena fin lap un penan kam bakla ke jing sarong kanwan un penan kam bakla misuse mo ang ktin English go authority ke bau yo but nga ai ngo yu blay u kentiu yu Joseph ndauladap lai post nem kerta Bleu tiap ia kepor. Habakuk wang kadan kepor ke bau bleu depo. Kan mau ke Bible kong kitab Ecclesiastes kadan kepor iki baro. Hake kitab Ecclesiastes kong bleu un penlong itenat iki baro hake por jong u. He will make all things beautiful in his time. Ang kaktin English. Un penlong itenat iki baro hake por jong bleu. Walit kirki, walit yan bet. Mat ya nyat ya pisah jil. Mat ya bread seteliu. Ya bet baru play. Namar ublay la ai fi ke vision. Udan ke jing khat ya fi. Bat ya kata ke jing itu pau. Kan poi ke por ublay un pendep ya la ke jong ke tien. Unum lam ler ke bula ong. Ya ke bula penpau unum lam ler. Dan ki baklem poi namar bagi klemban. Ki sakut no ha ki jing kentiu. Ki sakut no ha ki jing yo nong. Ki sakut no ha ki jing Henry Joseph ula yang ula pas ke tes ki jing pen shoy. Ula poi bat ublay rusnot ho ban kentiu yu ngan kentiu yu hagapor bo da biang gerta bat ndaula long rangba hagajing snot ho baula rangba hagajing long briu ru bat hangta kanwan gajing kentiu blay de bestal bat abu kentiu hagapor buda life husnem kerta ngai ngu ublay bo blay udah bat bahai gani ganong rem ngakwa ifi giba dang kham kena gani gupor wat likirki lada fidang syusdang fidang syuyat kan niat por bat ublay waju kirki benong ngan poi no ngan yo no ngan long no ngan pau nam no ngan mau dan gibri giba perkhat tapi perkhat lele ba fin pau nam ublay undang bread ifi shatlion bread ifi jil namar lada fidang kum kata gajing temu pikwa ban yo nong pikwa ban ruspa pikwa ban poi she ya kata ublay un bread ifi shaka ka bapin sa marway na marublay sngot nat ikata pen bet iga jing tmu ai gi test ki bapia ki de bo blay ko an pen bet iga jing go jompi but POE nda haba UE ba jing long men sim japi kala rangba nda UE ba jing sngot ho jompi kala long kham jai nda haba pila donna ga jaka ga bapinum pen baklashu ye ga jing ai bet gi jing tiu go jom blay hang ta khlem pep u blay un pen dep yala ga jong ga ktien tongi ne pe sakawai de ga point ka khat do makani ketian kedai kabang sngot nat palat bangan keren indah bau Joseph ula poya ket mentak ka ba unle ag ketiga jong u kan long be kai ga bau le kan long be u ong ma u ganong kan long be Egypt
Udon bor ban te ban komi brio udon bor ban set jail udon bor ban peniak udon bor ban lelut ke bro namar paru de nongsen shar dictator ude udon bor bom pimla pin kelabat mentau paru la kenti u haga jaka ka krautam hapo kari Egypt ban ujuse mentau ula ban le kat bau man pipulena ke kitab sam ujuse udon bor ban komi kituki wat ye ki sipai udon bor ke bible ke da kren shai kata hot ngam dan pon ngan pen ilan dong de bible di fin rei ngakwa fin de shai ngapa ngan pen i fi i nda habau joseph ula deb itu lupa bakan dan kan nem sneo nyau sneo kada don shisha hagini ke pol sedang kan nem sneo go bejur But ndakawan ka nem snew ka Egypt bro ka way ka klem kuslay naman u Joseph ula dep pen pralot igit hiar baro ka berim ula pendaplot igit u kikeo baro da ka tiar ka batumay but ka Egypt bro ka way u tiat lot igi try jung gitu ki jaka baro namar ki kwa keo ki dilot ki jaka puta but ka uparo ruspa ka roy ka Egypt ka economy ka keo Egypt nang ta kayo kakat Egypt ka kiulut namar hapdang the nem snail u Joseph ula dan lepa ka jing start kum noban penlong ika but day na kata daw mentau Joseph upau nam re ka nega nem snail ka par keleng ka pethe gitu ki por but kat do ka poy ka yeng ka jong Jacob Shige men gi jong Joseph ki para gi jong Joseph but nda ba ga nem sni ko poy shito pikin pitep e ga jingjang anum de kren e shibon ray fitep ba nda ba ga nem sni ko ja u Jacob u ong ila gi jong ki khon nga kwa fini wat jing ba ngi sngaw ba Egypt ki di ke o ki di ke o khele let hiet jing ba yo ngi ne yap hang ni na ma ndon bam ndon rep ndon riam ndon trade dan kta sho but ki yami ban let she Egypt but nda ba ki let fitip e story marsan poi u Joseph ula ito hele namar ba ula rang ba ula sngut ho u Joseph umle klumar ka do no jong ka lewet abo yo i lagi jong men baki wan but ngani tu ipi u Joseph tunju iki bon sin bi puli na ga bible na kren stat e gani nganum song slam ba yo slam tunju iki bon sin teng teng i kum bagila jinjar re u Joseph de kwan pen jinjar u kwa ban tip la kila kala ka ba mo shishane e namar kila dimrao kila thok yu kwa ba ula yap nang ta de u Jacob mentau dana ga jaka ga bai la ring to men na mar ba u myo issue yo ni u Joseph but nak ta daw mentau u Joseph u test gini ke mena din mi giwan ti jing bam nga yo i ba kim i thu shu u Joseph na mar ka riam jong u ka ktien jong u kala de ga ktien Egypt nang ta de ula riam gu munang Egypt ka dor jong u kala ula dana ga buram but u Joseph u i thu ye ke men but adin bula tunju iki la bon sngi ula pawan ra yo Benjamin but nang tade kila Isaac nang ta adin bala wan ra yo Benjamin but nang tade haga ba khadu kli yo kupa but piyo i hangne poi ko por ka bo Joseph o poi ga test ka ba ngala ba nong ga ga test fi ga test u blade we start blade we start na kwa finyo ini ke ktien ngan hikai fi gane kene ga ba kraut tam ga bible lesi laba nong no ka ba kraut tam na ke ba kraut tam ga bible ke ga ne ke jinglong ga ba kwa ba ma phi bat manga ni dei ban yo ga jingem snaba nda abo play ula kinti u Joseph ki men jong u gila wan bat mental wan ra u Benjamin bat ula yo ilot baro bat baro shipara mental gila don khmat jong u pipule na gala nang ko sa fusan tangi ni pule nang ne na ke kitab Genesis gala nang ko sa fusan ke tin ke job like ong anda kum ta u Joseph umla sha shu khmat kita baro ke yang bat u ba ula kaang to ai bi brio baro kin mi no na khmat jong abat mshimla dan manu ru jan jong u min ba u Joseph ula pen itho ila de halaki men mbao ula kaang daga bayam bagi Egypt kila yo snow bagi yeng paruru kila yo snow baru Joseph ula ong halaki men mbao manga ngalong u Joseph shisha udang im ukpa jonga ngakwa fin walikir ki ngan pen i fi yang ne ya ga ne ga bangas ngut ho sngapa u Joseph uda yam uda kaang namar ula set bonsni kwa ban pen i kini kong ula kwa palat ban pen itu nrai u pechua ki ndakala dega sngi u jamu kang ba kila lingo lot baro bale u jam nrai nda haba ki snap u Joseph pa ki men wang ngalong manga u Joseph udang im u pa jonga marsen ong kumta ki men jo u kimla pa kitin shu u nabakila kiu e akmacho menta ke song ka ba Joseph yo i kala urlong
kan sa ulong sa ubnay sa gasngis ki klor ki bau Jacob wong usneng persyayo pikin mau wong memut ba mangab ke kemeja me kini ngini temye me udah sneng mentakan saja pi ublay ubat ega bau la peni fi ke Jingithuhpaw kom dega tu bu siu iklumar ada ke Jingithuhpaw bo no blay pendap eka fi baru Joseph ula ong halaki men jong u tu ya wan hajan yang ang kerpat fi bekle wan hajan bula ong manga ngalong Joseph para jong fi ya uba pila dino syari Egypt unda ong tang anun penong kini ki men uban yo fin undan ni ban yo hara tak rula ban dan ni bala ban kelon ban na de gumpol man tau la ban kiu pipin ula ban longkum no hare pipulin ni ka bible kala syukran ka ong kilas ngau kiu menta kila hapan hagrinong way how new bakila pret kila dimrau kila itmu peniap kila ya tar kesepti jong kila mo menta uang ngalong mga Joseph para jong pi uda ongru yau bapila deno si Egypt nganut balong hangni talakon krai kli ingi but ngakwa nganong fi Joseph uang komne henrei menta what yes no si show but what yes no bitari la diru namar bapila deno inga shani nabaya ka ban pen em ye mensiam u play ula pha yanga sesua jong fi ngas ngatanat palat inga takitian ngan bu kumne hagani ko por dapat bahay ni kitien mga bu ko point jonga kasi sa tanat ban kren ban bu de kitien English kandiat walis no yai ngan ong kumne maturity knows the power of forgiveness kajing san kabashisha katip baha ya gabor jong kajing map fi u Joseph u blay unum kantiu u unum pen payu usig vision shong shua jil taraisa san paus nemru lada umpat poi syakani kekerdan bat kata kadai lada umpat sngeltho ya gebor jong kajing map shibun ba ki briu ki la dili ya kajing yahat lenti jongki la pensuki ya kajing kantiu ka jong play ya kajing la pensange no ya ke jubab ya kajing tuwai jongki bubun lapen du no ia ki jinger khuna ga jingem ki khlem yo ibo blay u jubab e ga jingem jonki lesi piru hagani ga por ke besngap la pendulot la pi khlem yo i ki aka ba u blay un le ga jingem ko jopi day ba pi khlem pat poi shakani ga kerdan ban map ya kita ki bale ben yefi ban map ya kita ki ba pen mong yefi ban map ya kita ki bapen snel si yefi lada pimpat pai shata finum yo i ya ka jinker khu jong blay finum yo i ya ka jinken teo jong blay u blay udah tip balay u kenteo yo Joseph nama ula adap lai pos nem kerta ula rangba ha ka jing snel tho mde tang burang ba ha kerta ula rangba do ha ka jinglang mense ma ka jinglang breo but udah tip ba ha ka ne ka pot unum pendan kam ba klai ke ikhtiar nama menta ula ada na ka position na authority age ikhtiar ula laban penyap ini ke menna mar kila tmu penyap yo kila dimrau yo kila tare ke sopti kila bread chitleo yo ula lap ula don menta ga jaka kabula ban le kumno ro reken mau hadian ba ula san ba do blay filap ki brio ge bala san kim ju snot nat ia ga jing penihar kput kim ju bunon ki snot nat penban ia kaban map bat ia kaban le bah ya kita gibasyonyo fi hangta fin la ba Joseph yesri embalu jisu namaru jisu ru umap yakitu ki basomyo yakitu ki basanar pnayo yakitu ki pertasanar pnayo yakitu ru umap namar ba jisu utip ya ga bor jang ga jingma dei daga jingma ba jisu laban pen emingi baru Joseph ulala ban map ya ge men kata kadai ga bakrau palat ngakwangan ng finga no benong uyam namar ba ulaban maap uiet uklet no uang rui kini kitin uang what that is no bitar what is no si agi we kitin what is no ship tiang anom le pi naikan mau kita kapala dep namar uang komne namar pila dino yang asani nabaya kaban pin emi ke mensim uang komne ublay ulapha yang asya shua jong pi fi kata kati kitian ka bangas ngotenat palat aga jing pule bible jonga
Ai ka nuku pejai fiki dia fiki penbenasni fi keren banyak fiki kentanya fiki marway fi what let ki jingmot kita baru khot ki beja pinla ban map la da fitip ya kan ni ketien ke baong Joseph ublay upa yang asy shwa jobi la da fi shim ya kan ni bam dei baki le makim dei beja ba ka ja kum tana ka dau jong ki kan ni baru khot ke ja dei na mar ba ublay upen jaya ka la da finang ban shim ba kan ni baru ka beja ke jing im jong fi kadai ka bau blai upen jama uya ka lebih shimba kadai ka lenti blai ka plan blai kadai ka jingle blai fin la ban map ya ki priu paro ai ngoyo blai ka ta kadai ka jingi kai ka bakrau ka bangayo ngala yo ya kani ngala penlong ka nong rem ya nga ngam dan jing bu nuat yanu ka jing ya madu mentai ka sngi ka dau kadai baro ka bajai ka jing im ka jonga kadai ban pendap ka jing khat jo blai hai ka jing im jonga ai piru pintip mentai ka sngi baka baro ka bajai la da pila GOE ka jing Jingithuhpaw lada pila judan kata ka jingyo i bala shai si sngi hakawe ka sngi pin sa poi shi kata ka thong pitip ba kata ka dai ka ba wan no blai pia de ki test pia kan do i ka jing pin shoi menta pi poi ka jaka ka ba ka jingin tiu ka wan blai la mun pinan kam pin rei lada fidana ka ikhtiar lada pi pin dan te ki priu ki ba yo ya ka bor ha ka kti ka jangki ki ba blai kan tiu re ki pinan kam ba khlai kata dan ki ba pinan kam ba khlai ki ikhtiar blai ka jing pin slep ba blai ai na ka bentaban yo nong ya ladi dan ki ba pinan kam ba khlaban yo pisaman yo tingkaban yo buraman yo nam ki pinan kam ba khlai ki ikhtiar na kwa nong ya fi ka jingsan ka tip kum no ban snot ho ya ga bor jong ka jing map ka jong blai but day na kita kadaw u Joseph ang ni u klembenan kam bakla ya ki ikhtiar ula map ya ki himmet nganu benong ka jinglong jong Joseph ka kraw adu kata ba udan na jaka ka ba ula ban krakli henry hagani ka por udam ma kamat jongki bar wang kini ikhtiar wat no mes ngasi na mar fidie yang mdai ma fi bade henry day u blay u bapha yang hashua jongfi ya kaban pin im ya ki mense ngada sngo buram ya kata ktien ngada sngo ngo ya kata ktien ai kata ktien kanong kan nongrim ya jing im jofi adu fin de lek na kan ga pertai waju shimba ga baja fi baro khan la lagi parlok jofi gi defi la lagi marjan jofi ba imba sem jofi gi le e fi wat bo no waju bo no waju sim kliang da kabsne waju pindan kam bakhlai ga ikhtiar ga bo bleu ai fi adin bo kunti fi na kwa ba pin i ga jing e pin i ga jing map e ga jong blai na maru blai u map ga jing im ga jong fi ru fi de fin map e ki brio baro na snotanat ba ga jing tiu ga jong blai ka wan ringkat bat ga jing san bat ga jing san ka tip yu ga bor jong ga jing map nga kwa ngan pin i fin da ba u map aga ni ga por uri thu ru ki wang u blai ko an pin i mi ga men sim kamot pin i mi ga brio he Egypt i ga brio ni ki we gi riru but pin i mi ga yeng jong u bar khat armut but na ga ni ga yeng mi e ga bakrau ba nga kwa ngan ngi fi hadin nang to u yo biang yu kupa ba kupa u let biang but u ai ga jakai u goshen ki shong colony sipor po ka goshen but nang ta de fi puli nang ni o Jacob ki khon ki khti gi let shigri Egypt but nang ta de na fi puli nang ni ka Bible ka ong kilaya poi biang but u ma ngasngotanat i ga ni ka na fi puli nang ni ka ktin ka jong blai ka kren shai ba ka nems ni ko dang jor rai ka yim ka jong u Jacob ka light but u ma na ai ngu u blai ba la fi puli na ga ni ka ktin ka jong trai filap ba hadin ba u Jacob u la temmen ba ha ba na ka ba khaddo kila ma kila temmen ba nang ta de u Joseph ula fi puli na ka ktin ka jong ngan puli kan diat igene hadin ba u Jacob u ya hadin ba u Jacob u ya ngan puli na kitab Genesis nong basan pau pengen puli khat khat san ki men jong Joseph ndakila yo iba ula yapu kupa jong ki kila yo ong le si mentau Joseph un isi yangi but un siuk liang pat ka babyang yangi ya kata ka basneo baro ya ka bangila le yo nama kata kila ya pha itu au Joseph ukpa jome ula batha menjua ula ya udo ong kumni fin ong au Joseph to ma no na kerpat ya me menta ya ga jing palat ki men jome ba de ga pop jongki na ba kila le bomman ya me te menta to ma no nga kerpat ya me ga jing palat ki shikri blai ukpa jome ba Joseph ula ya ma ba kila ya kren hu ba ki men jong u kila wan ba kila dem ngon na khmat jong u ba kila ya ong khmi ngilong ki shikri ya me ba Joseph ula ya thu ki whatsapp tiang
naba hatu ngalong mga ga jaka jong blay pishi shavi la tmui ga basniu pershainga and blay la tmui ka ban pen baha ya ka ban pen long galat kum bagalong hagani ga sngi ka ban pen emi gi pat ba bobon namaga tamenta whatsapp ting and rib sai fi bari ga barit jong fi ba la pentingan ki ba la kren pen sngo bai ga do no jong ki fi lap ang ne bagini gi men hadin ba jakob ula yap na ukpa gi perkhat ba jose menta la yap ukpa mento un yang biang on pen her ko reiken mau kipan ma bagi let ki dem but keeping a nigga jack take kumba u Joseph uyo I hagajing Jingithuhpaw and u Joseph u bat igajing Jingithuhpaw wang yini kitian uda yamro wang bale pikiran biang igajo but uda ang WhatsApp ting hato ngalong mga hagajaka jong play bangan penihar kupot ifi nama de play bubu yang aku ne hato ngan le mga kumba ngan le play mga menta nga kwa ba pin skot ho igani ba uprio bo blay ukentio unum penan kam baklai ki ikhtiar barga jing sarong kanom yo ayo bar ngai ngo yo blay gane ko por wo ang gini ki tin pila tmu yo basnio persha inga hare yo blay utmu yo ban pen ba net igata setan umut go batmu basnio fin yo blay utmu bo bahai ki brio gi laban tmu go basnio hare yo blay utmu bo bahaban igata go baha u blay un pen poy fi shigo buram nget menta ke sngi ke ne jing hikai yai snap ye ke ne jing Jingithuhpaw ka banga ai ke tengi ke ne mare bat ke jing Jingithuhpaw ngala kren ni fi hadu ka voice ka ba shispasan pusau ngala kren ni fi hadu kumba southly ki jing hikai ha ke jing dai bat ke ne ka jing Jingithuhpaw nga nget pila snotho ngan clear khandiat ye ke ne jing kren janga nga kwa pin snotho no nga snotho dan ki brio ki bakhlem pat shai wat la dang la pin shai ye ke jing mot Jingithuhpaw wali snotho bakla ke jing Jingithuhpaw kom dei tu bi shi pos ne ruma ke jing Jingithuhpaw kom dei tu bi shi I klumar bat ke bi wan thu ki brio fi bale mot kom ta habang kren ke jing Jingithuhpaw kom ke jing yo I ka ba pi yo I lupa hapo ka do no ka ba fi snotho shai gabo blay pasiao shapo jong ka minsiam jong fi ka ba pio I ga ta man la singa ga jing em jong fi bat ka ta ka klalong ka jing Jingithuhpaw ka bo blay un sa pendap ha ka we ka singi mare bat ka ta ka jing yo I ngek u blay un pen poi ye fi sha ka ta ka cheka finom yap finom ju du no bot igini ka jing kai fin poi sha ka thong jong ka jing em jong fi to blay un kur khui fi ngan duai ko try kat no nga kemen mga lala ban pendep bi ni gajing Jingithuhpaw menta baro kini gajing hikai bana playing a yang nang ni da gajing kemen nga da nget ken try bagani gajing hikai kan pen poi ki brio baro shikathong bakin long ki brio ki barang ba ki besan ki bala ban ma bat ki banum penan kam baklai ki ikhtiar ka pemaai bat ki bala ban ya chakman trying I lot sheme ga buram ka kerteng ga dong ji sungi duai amen ba